Wayrang ba belatip kerteng kem Robin Munda saupusan senam karta wasong basa hasenang paham sim ulaja not na ïing naduh ke janmit jong ka spau tarik Ïaiong arjar pulai kat kum ke jing thu jong ka kong khalija Munda ka bari ka para ke jong Bah Robin ka bari besumar yu kalai thu bau Bah Robin Munda udai badan jingduna hai benta ka khli Barah kate kesini ke paswa bu unja no na ïing kalai I khat du yu harut surak ba kasnang paham sim henry ka klam sampai perkhat bu un saja akate kesngi kat kum ga jing thu jong ki break blio EU ha kate ga janmiet kile thu bo la kieu ha ka wei ka kali ka ba om la bad ithu satya la kan dei ka kali ka bana ei bat ka jong no kum ta na kalyang ka kong khalija ka bu ga jing pat balada dan manu ki bi EU Bah Robin bikin sngoba ban pentip ha ka phone number hnyo nreu ar khandai nreu hnyo I wei khandai san naduh sepuluh tarik kasih kong lak na hati surak te maong sawan nak sih te kaman syur kan tai sa kembia kan syur dan baong balik ya kali te tai sa imbiang klik kan dari ba ong gibru lek katurun lek ben ong gibru kan orang ngai ben tambah udan hijau tu ya ong la ong ropas no Robin Munda dadan ba I menor lom supentip lam hong number ini yang jangan belajar